Myntri katlat textile uba bantidor lengdo dangshen ula plie ka jaka thain Ryndia but Muka kabla tip kum ka Muga growing kom handloom center hasai karap Shella haga jingadon lang u MLA ka Shella uba bisinrem u commissioner secretary uba FR Kharkangor u secretary CNRD ki officer kid khot jong ka kneng weaver and embroiderers but kanika long kum shibanta na ka jingrakhe ye ka jingtap sanposnem ka jila Meghalaya la yo ru ye ka jingpan i kiriam tenrai ki nong Shella balapon wandur itna na ka keneng embroidery but ki bala than da ki nong musto u Myntri lembat ki we pat ki bala ai jingkren ki la ai ka jingero ye ki jan Muka but ki kam ba ki keneng kala persang ban kinteu sheprang ya ka ni ka kam ha ka ni ka than hi baro ka we da ka jing play ye ka ni ka jaka kandang ye rap shu ye ki breu na ki te ki than ban yo apan khlan ya ka jing pin mi ye ki te ki jan ba than hi namar ka ni ka Muga growing kom handloom production center kan ye rap om tang ya ka than sai karam musto henre ye ka Shella hi baro ka we